Kajanmit kabasuk kamen ya phi kani ka channel jong Silva official ke nga ai ke jing public kin bok kudwang ya ki khna iban sayele ya ka exam ki paper kamtam ki class 10 ba ki class 12 bakin nang yele bha ki subject jong ki kamtam ya ka English ka badila shai bakin nang la ban tho bha bakin nang pass ba je shania ru how bli try kana bon IFT ya kata khubor ke jingla bat li so thu te khuble shibun ya jing plai por jong pi bat page ya kani ka video jong Silva official te like and share but subscribe ya ka khubor but I jing tip ru shikiwe ba na kaliang u Silva official u ai ke jing kitbok kitwang ya phi baro ki na iban sai le ya ka exam la shai ka si bless you